Halor ke jingja ki balalam syak jingthang ye ki kali halaim khra police station hakamet kan reuterik naitung arjar pulai ka MLA ka tain ka Dr. Amprin Lingdo ka badeiru ka menteri ka sarkar MDA2 ban ong ba ka jingbambat ya ka ain kamdei banja ha konstitusi jongka nangni sakman habakran sigilat thai kubor hadin ka jingwan jurip ya kani ka police station ha ka step ka reuterik naitung arjar pulai rengkat ki bor pulit ka East Kasil district ka MLA ka ong ba ki ar kan hun kilai kenat imat khamtam balade hakapormiet kilai kran hapadeng ke jimbombyang shu kakli kata hadin kadi kabam kalaong baki pulit kin tokit nya ek badon ti ban thangi ke kali bat kani kamde banja na ka chingis ngo ye pher jai ben reu henrei kan dei namat ka ji kanat hapadeng ki ar kan hun ki bala subasho khawyang kuman syukudo banaka jingja ya kanat hakamat ke yoshilong laim khra kala poi saka jingra akti hapadeng ki ar liang bat khamadian kini ki ar kan hun kilatur salaim khra police station ban ujor ne mudoi ejar persa ya ka wei pat hala ki jong ginogrem Henrei ondalai mudui ka wei ka kanhun kala keno baki bor pulit ki khamsa liang ya ka wei pat ka kanhun bat kani kala lam sya ka jinga hala hakate ka thanat bat poi hadu uput bandakni ya ki copy FIR nakti ki pulen hapedeng ka jinga nya kala don ka jinga kawang mau ya ka thanat bat don na pedeng ki basim kabu ki bala thang ya ka te ka kali tu res ka gypsy pulit hakate ka thanat lem ya ka wei ka bai haplau ka te ka thanat kadang don ka jing jurip nakaliang jong ki pulen ban wat ya kata kadau jong kata ka jingthang ya kini ki kali ha ka police station laju kra bid house kani ka jingja kalong ka masusi sipon kum bangalayo mga ka jing pentip na ki pulen kalong ba kaladon ka jingya mai hapdeng armamla ha ka wei ni ki dong shakman bat nang tu pade kata ka jingya mai kalawan poi shani siya po police station akaba kiwan bakin file kita ki FIRs baka don kata ka jingsha bam bakim sha ban yan na kata kalenti ya kita ki kanun tinray kani pare kala sujano ha kata karukom hakaba artli ne lightly ne southly gitu ki vehicles kila pande ki two wheelers ki four wheelers ki basusha dong tangkum ni ngim dei ban sha ya kani bakanja ka snong la nim khra gre ka snong ka betip breu ka betip an ban ngim dei ban sha ya kani tingalawan hi pengkat pani MDC sha ka police station ban ong ye ki pulit baki dei ban shim ya ka denti kat kum ki kendon jongka an amla ban sha ya nuru ban pat ya ka an akti na jong kam tamlele ha ka pormit poryong baladon ka jingya di ya bang kaningim dei ban sya lanu ru bat midang ya persyang benta banwan ki cases hab ban file namar ba amla ban sya ya kani kan lawlessness bakan yailong kumni ha kani ka constituency ka jongi ni shim kya ya kata kum MDC MLA bat ni la request ki pulit bakin shim ya ka denti jongka an bat ban pe bakum kan ni ka jingja num jasho hagi por ngim don kam pan pen kelab communal ya kum kan ni ka jingja ai ya ki pulit ai ya ki parties baro bansha ban file ki te FIR kum makikwa but ka law agency ka badai ka police department kan sa jurip but kan sa wadi kata kam dei syapang ka jing sha sho A versus UB B versus UA namar UA uang ni sha sho mangi UB uang ni klem sho mangi kata kam dei ki issue hang ni nai pen kelaya ka jing ya mai bat jing bam song thu jat pen rew kam don AA ru kum ka MLA batip rew ngaong kala dei baka dei pormit bat laya kren apdeng kejing bam biang kakli ha kejing shisha man ki police station man baja kum ni dei ban ne medical test lut yakat ki badon hantu pat chisin bapila long involve ka no kejing show ne kejing perken yang ru ka an kita ki bale kita ki kamru kim dei ban ong ngamlet ya ka medical test mar usually ka dei ben kata
Kajing ya di ya bam bad kalong ka basusi ngakum ka emet nga si sngow bam dei ban ya kem jing mutan dada ki khon samla juni ki kwa ban yang shi surok shi denti ki sengken bakin ya kendu korolok ya di kopi ngangam kwa bandai kata ke MLA ka ban penduk mensi miki bakim don caka bandai rei habang nisha pat ye pi bapinyele kum ni pi shok no kum ni te sanu kan poi ka snong jonga kabam la along em kata pi barabor wat sha ya ka ham saya bakan kam krau ya ka jengja mano ba shok ye no lada udai ni emu uniform personal kabam la along kata apa piwan da ka mob bania keren ni garo ka kam tam le ha ka pormit kam don ka jing shai ki pulit kin wat tip mata ki report skin penbiang manta tamba ka ham saya kata ka jing ya per ba jaj penriu ka digawai kata ka jing sho ujaj penriu kum tau bodai tau ofisana ubom dei ofsar usho ye kita tinggi dei pen bakani ngin konten no hang ni rei numdon uweiru uban long halor ka an barok ngihap ya lembah ka an pat ai baka lenti jong ka jing jurip kan pedi ya ka jing ja benen kumno pin ong baki pulut ki telot na kim telot na ki klan habalawan da ka jing temu bantang hidang la ban pensenge tengah mentangan ya mai no benobat no ngan one police station ngan ditang no ketika kali sya si pi ban keren gupta sya si gi pri ban keren gupta piong ba pi kum baduna ka force hang ne ta kadau pi thang no ketika kali ti pi kwa kan ngot ki pulit ngin bo ka pormit apo ka man la ka police station pi ma ban nyom kum ta tang namar badon duna ki force ka ni ka station ni de bandai ka jat ban riu ka tip ya la ka jong ka duty pi keno ya ka jing duna ki bai pai ya ka jing duna la jong ro ken pin ha ban ong ba ka don kum kata ka filia kum no pin ong kata post nem ngalalong ngameli PGO kum kan ka jing ja so kibon ki factors bat ngam kwa bangan keren ni kita ni nrei ngala de petha ya ki pulet bam dei ban sha ya kum kan ni ka jing ja bat ada pilalam bapilathang ya ka kali tipin hapan sha jurep kum ba ka judei ka ruka mla ban se pinu ya no mana kapor ka bapim ya soto shu ka jabing dalamit layong bali ikwa ban ya penpoi akum kan ni ka situation ini ko yang apa pau sha ka jing sko si ban i ku gini ka jing ja ki bangim pajumat akan di konstituensi ku jungi ada penpoi pot banyak thang ya ka kali pulit banyak ban pinjulor hadu police station apa ni ka sign ka bas ka bamha ya ka lawai ka jungi ya ka lawai jo ka jai penreu ya ka lawai jo ki kena samla ka jungi tengah kondem ya kini ke jingja bat nga penpau bangim dei bensha yanu bakin sim ya ka anya kiti jo barabor ni kani ka lai mukha malki ka dei ga snong ka ba baro ki priu na keleng ki juan kena samla kadai hadian kupon rak laidi abam isdang banyak pak permar ka kali kawai ka kali bon nadien kamlaj angtu ki barbor ki cumi kita ki jingkenat bat ki judon ni nakapor kata ka jingya kenat deng ar kunhun dalamiet ndai hadu banda poi uput hadu banyak thang ya ka kali ni pajuya lap pajuya syam wana kenturu ki kena samla jungi long ki ba tibriu tiblei long ki ba adekar nang ba ni don kam ya ka imsuk imsan ha ka ni ka snong ka jungi